Haba rben u Saipan, jaitbynriew ruh ka san. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Da ka blade tyrwa tiar khutia mutia na kawei ka ïing sha kawei pat, katno tharai lah ban kamai? Ne lah ban ong ban bsa khun bad pynheh pynsan ïa ki? Ka jubab ka long hooid, lada don ka mon ba jwat bad lada trei shitom bad minot. Kane ka dei ka khana shaphang u Bah John Lyngdoh Nonglait, uba la sdang na i kam iba rit kum u nongdie tiar, uba leit na kawei ka thliew ïing sha kawei pat. Kham pher la ka dei ha ka por lyiur ne tlang, u slap ne ka lyer, man la ka sngi u shang kylleng ka sor Shillong ban kamai jakpoh. Nyngkong, u la sdang da kaba rah katto katne ki tiar ha ka met la jong, bad suki suki u la lah ban thied da ka ar shaka, ïa kaba u pyndonkam ban kit ïa kiba bun jait ki tiar ïing lane ki tiar buh itynnad. Bun kiba thied tiar na u namar ba ki isynei bad ki ithuh ïa u, bad don ruh kiba sngewsuk namar u pynpoi ïa ki jingdonkam jong ki ha ïing. Ha kajuh ka por, ka thong jong u ruh ka la nang suh thied, bad kat nang ïaid ki sngi ki ïa, u la nang minot tad haduh ba un da lah ban wai da ka dukan ha Mawkhar. Ïa kane ka dukan u la ai kyrteng ka GNC Store, kaba u die ki khiew ceramic kiba bun jait. Ka dei ha ka kyrteng jong ki khun jong u Bah John, Graham bad Colleen, bad la shem ruh ba u Graham u la bud ïa ki dienjat jong u kpa, namar ha ka por ba u ïoh shuti u ju ap shong dukan hangne. Mynta ba u Bah John u la kot bor ban wai da ka dukan ban pynïaid ïew ïa ki mar jong u, u la thied ruh sa da ka kali ban leit thied tiar sha Guwahati, bad ruh ban leit buh tiar sha ïing jong ki briew lada donkam. Da kaba die tiar sha ïing ki briew, u Bah John mynta u la lah ban buh ïa ka dukan la jong, bad ruh ban pynthikna ba ki khun bad ki ïing ka sem jong u kin ïoh ïa ka lawei kaba kham bha bun shah. Kane ka long ka nuksa jong ka jingtrei shitom ban kynjoh sha ka thong bad buh nuksa na ka bynta ki pateng kiba dang wan. Sdang ïa kane ka kam khaïi pateng lane ka kam business kumba ngi ju ïa tip paidbah, ka dei naduh u snem 2013. Kata ka dei naduh ba nga pyrshang ban leh hi da ka jong lade ka kam. Hynrei mynshuwa te nga ju ïarap ïa i mei ban leit ban die jhur die jhep hapoh ïew duh, te kumba phra snem. Te ha u 2013 pat pat nga sa sdang ban leh hi ïa kane ka kam. Te kaba nga kynmaw, haba nga sdang ïa ka kam, ka long na i ar tylli i bedsheet, na i ar tylli i bedsheet. Te nangto ter ter pat pat ka sdang ban ïaid. Te imat da ka jingtrei shitom, U Blei u kyrkhu halor kata ka jingtrei shitom ka jong nga. Bad nga ruh ngam ju klet ba ngan pan bor na U Blei, bad khamtam eh ba ngan pan ki jingmut jingpyrkhat na la ïing na la sem, khamtam eh na ka liang jong i lok, iba ju support ïa nga na ka por sha ka por. Te ter ter kumta hi nga sa ïoh ban plie ïa ka dukan ha u 2021. Te haduh kane ka khyllipmat kaba phi ïa wan ban shim interview na ka bynta kane ka dukan kaba nga seng na ka bynta jong ki khun Graham and Colleen. Te ka kyrteng jong ka dukan ruh ka dei ka kyrteng jong ki hi, Graham and Colleen. In short, ka dei GNC Store kaba don hapoh Mawkhar. Nyngkong te ai nguh shuwa ïa U Blei ba la pynlait mei pa ban seng ïa dukan na bynta jong nga bad i para. Te jingthmu te ma te long nga kwah ban pynkiew ïa kane ka business jong i pa in the future. Kaei ka knowledge ba nga ïoh ha jingplie te, bad kumjuh ruh de ka jinglam lynti jong i pa, ka knowledge na ka side jong i. Te hopefully na nga lah kein ban combine lang kito ki artylli knowledge ba nga ïoh, nga lah kein ban pynkiew ïa business jong i pa. Jingeh kaba kham kongsan eh ka dei ka jingeh ha kaba ïadei para briew. Kata hi ka dei ha ka jingeh kaba ïadei para briew. Namar lada Phi kiew, ki briew ki ong ba phi dei ba la don lypa. Ki ong ta ka daw phi sa lah ban pynheh ïa ka kam. Lada phi hiar, ki ong ba phi long u briew uba jaituh. Te kata kaba kongsan tam ka dei ka jingeh, ka dei ha ka jingïatyngkhuh hi para briew. Namar kaei kaba nga ju ïohi ma nga hi barabor halor jong kane ka jingïaid lynti, nga lap ma ngi hi ki jaitbynriew Khasi kumba ong noh, hooid, ngi long ki briew kiba ngi ju ong kawei ka ktien, kiba tip briew tip Blei. Hynrei ba ngin ïarap pat ban kyntiew pat iwei iwei, ngi kham duna. Ngi leh ban tan shapoh. Te kata kein kumba nga ong ïa phi, ka jingeh kaba kongsan eh ka dei ka jingïadei para briew. Lada ngi kiew, ki ong ba phi dei ba la don lypa. Hynrei kim ïohi pat ïa ka jingtrei shitom. Te lada ngi hiar pat, ki ong ka dei ka jingjaituh bad ka jingleh kam kai ïa ka kam. Ta ka daw phi sa hiar. Te kano ka bynta ba ngin pynhun ïa ki paidbah? Te ha ka por ba nga sdang ïa kane ka kam, nga leit ïa ïing ki briew. Te bunsien nga ïaleh ban leit pat ha ïing jong kiba nga ithuh ithaw shuwa. Namar ngan ym lah ban leit ha ïing jong ki briew ki bym ithuh. Namar lada phi leit ha ïing jong ki briew bym ithuh, teng teng ki briew ki ong mano une. Teng teng ka wan noh katu ka jingmut sniew. Mo kum balei ki mut sniew, ym dei ba ki mut sniew ïa nga. Ka long noh ba ka pyrthei hi ka long kumne. Ba ka la bun than than ka jingsniew. Ta ka daw ka sa pynlong ïa ki, wat ma nga ma phi ruh kan long kumta hi, ngin mut sniew ïa ki briew. Te nga leit shuwa ha ïing jong kiba ithuh. Te na ki pat ki pynithuh pateng pat kein ba ine i dei i Bah John, iba ju ai tiar ai tar. Te kum ban shu ong noh, ha kitu ki por ba nga dang sdang, nga ai tiar ïa ki briew ka long noh kum kiba rit barit. Kum ki jaiñ seng thiah nangta ki blanket, ki rice cooker, pressure cooker. Te kum kita ter ter. Tangba kim pat dei kiba heh, ki dei kiba rit barit. Te ngam lah khlem da ainguh ïa kiba kyrshan ïa nga. Haduh katne nga long, ka dei hi ba ka jingkyrshan jong ki paidbah. Kumba nga la ong ïa phi, u paidbah um ju criticize, hynrei ki dei kiba ithuh ithaw hi kiban criticize. Te ngam lah khlem da ai khublei iwei pa iwei. Lada phi ong sha ka dong Mawlai Phutmuri, ka dei kawei ka dong kaba nga bun bha ki customer lane ki paidbah kiba ju ïarap ïa nga. Te ki dei na poh Mawlai Phutmuri. Next ïa kata ki dei na poh Pynthor, te na Malki, na Nongthymmai, kumta ter ter. Nga hap ban leit from door to door. Nga hap ban leit ban press bell, kumba phi ong ma phi mynta, nga hap ban press bell, nga hap ban kylli, kong, phi kwah ne em kine ki tiar ki don. Ïa kine ki mar ki long sensitive palat. Ïa kata te mo ngim lah ban ong kumno kumno ruh. Te lada ka pait lane ka damage kumba ong noh, ka mut ka dei ka own risk. Ka dei ka own risk. Te namar ha ka kali kaba nga kit ma nga, lada nga leit, ynda nga la poi ha ïing lane ha dukan, lada nga check, ki don beit ki damage. Ki don beit. Ïa kata te ym lah lait. Ki don kiba ki scratch, ki don pat ki damage noh kum na kine khyndiat khyndiat. Ki damage. Te haba damage te ki paidbah te ki la thut ban thied. Te ngi hap ban pynhap noh ïa ka dor. Phi kata ka long kaba eh bha ha ka liang ka ban ong ban die kine ki ceramic. Te hynrei kumba phi ong ba nga long u briew ba shu long complete ïa ka kam, te ngam give up pat de pat kein. Ngam give up. Te kumjuh ruh haba nga u kpa ngam give up, nga ai ka jingmut ïa ki khun baroh arngut. Kata ka jingkylli ka long ruh kum ka jubab jong nga pat de pat, ba ngan ai mynsiem pat de pat ïa ki khynnah samla bad kumjuh ruh ïa kiba la rangbah. Te ka jingshad ka long naduh ka por ba nga dang samla nga ju shad. Te hynrei ynda nga la ïoh briew pat de pat ka la sangeh noh. Kam don shuh ïa kata ban ong ban shad ban leh. Te hynrei ha u snem 2020. Ha u snem 2020. Namar shuwa ban poi u 2020, 2018-19 nga ïoh ïa ka jingshitom. Te ka jingshitom within 7 months, hapoh ka hynñiew bnai nga shah puid lai sien. Lai sien nga shah phuid. Te ngam lah shuh ban leh khilan met, ban leit gym, ban leh ei ngam lah shuh. Te nga leh kumno, nga wan ha ïing, nga shong nga ïaleh. Te nga pan bor na U Blei, ngan leh kumno. Kaei kaba ngan leh? Ngan leh gym ngam long shuh. Ngan leh kumno ngam leh. Nga duwai, nga duwai naduh ka mynsiem hi. Te hadien nangto pat ynda nga khie mynstep, nga ïoh ka jingmut kein. Ka jingmut ka long ba nga kynmaw biang ïa ka por kaba mynshuwa, kaba nga ju leh ïa ki khilan met kiba long beit ki simple exercise kumba ngi ju leh PT hapoh skul. Mynshuwa ngi shu don kata ka PT, ngi shu leh ha skul. Te ha kajuh ka por ki jingshad kiba nga ju shad. Te nga shad. Te nga pyndivert ïa ka jingmut jingpyrkhat ba ngan pynjah ïa kane ka jingkhuslai ba ka die ka thied kam long. Te nga shad ïa lade, nga pynleit por ïa lade. Te kata ka dei ka hobby kaba sngewtynnat tam ba nga ïoh pat pat lyngba ka hobby, nga ïoh pat pat ïa ka koit ka khiah kumba nga long mynta. Te kane baroh khoit ka dei ka jingïalam kaba stad jong U Blei hi. Ka jingpynshlur ïa nga, wat nga ïa lade ruh nga kylli jingkylli ïa lade. Kumno nga shlur? Nga kylli jingkylli ïa lade. Te imat nga hap ban shim kane kawei. Ka jingshlur ka dei naduh ba nga join ïa kine ki pop up sale. Nga join ïa kine ki pop up sale. Te haba ki tem ka jingrwai ka la pynkhih ïa ka met. Ka la pynkhih ïa ka met. Te ynda la pynkhih ïa ka met pat, te ka mut ngam tip shuh mano ba don hajan jong nga, mano ba don ha surrounding ïa nga ngam tip. Hynrei nga dei beit ban pynkhih syngkai khyndiat khynsoit. Te kata kan, te ynda la leh bad kumta pat pat, suki suki ka long mlien, bad ha kajuh ka por nga ju ïaid pyrkhat ïa lade. Nga ong pleng, haba phi leh ïa kano kano kaba bha, balei ngin lehraiñ? Kam dei kaba sniew. Kam dei kaba sniew. Ta ka daw nga wan beit ka jingmut ka jingpyrkhat kaba nga ong, accept life. Accept life. Te haba ngi la lah ban don kata ka mynsiem ban accept life, te what is there ba ngin leh ïa kano kano ka kam? Te kam dei kaba sniew. Te ta ka daw ka pynlong ïa nga ba ngan shlur. Te ka jingshlur ka dei kaba nga pdiang ïa ka jingim halor ka jingim kaba bha, ym dei ïa kaba sniew. Kata kan ka dei kaba kongsan eh kaba nga sa kylla shlur ba ngan leh ïa kano kano ka kam kaban, namar katu ka jingleh ka jong nga ka pynkmen ïa kiwei. Te haba pynkmen ïa kiwei, nga kham kmen shuh shuh ma nga pat pat. Kiwei ki kmen, kiwei ki rikhie. Te ka pynkmen shuh shuh ïa nga. Te haba pynkmen shuh shuh ïa nga pat, ka dang ai mynsiem shuh shuh. Te kata kan ka pynlong ïa nga ba ngan long kyrni lane ngan long obsessed ïa kine ki jingshad lane ki jingkilan met. Ba haba phi leh ïa kano kano ka kam, wat ju give up. Phi lah ban struggle. Katta phi dang struggle, katta ka dang sngewtynnat. Namar lada ka kam kaba phi shu ïohsuk, phin ym sngewthuh hangno ka kiew ka kam. Lada ka struggle, lane ki wan ki jingshah criticize, hangta ka wan ka jingsngewtynnat, lane kaba lada phi kiew pat pat, ka mut phin sngewtynnat shuh shuh. Phi ïoh ban pyni kein ïa kito kiba criticize ïa phi. Phi ïoh ban pyni kein. Peit, ym dei ka jingpyni kam dei ka ban ong ba ka sarong, kam dei ka jingsarong. Kynmaw bha, kam dei ka jingsarong. Hynrei ka dei ka jingsngewtynnat ban ong, peit, phi criticize ïa nga, hynrei lyngba ka jingtrei shitom nga ïoh ban kiew haduh une u pud. Kane kaei kaei baroh khoit ka dei haba phi trei shitom, U Blei u ïarap.